Khublei step ïa phi baroh ki parabangeit bad ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor na kane ka channel. Ka jingpuson ha kane ka step ka long U Blei u buh tyngkai ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ki briew jong u. Ngan pule na ka Salm kaba 31, ki dkhot ba 19, ka ong kumne: A katno kaba khraw ka jingbha jong me, kaba me la buh tyngkai ïa kita kiba sheptieng ïa me, kaba me la leh ha kita kiba shaniah ha me ha khmat ki khun shynrang ki briew. U nongrwai Salm u ong: A katno kaba khraw ka jingbha jong me, kaba me la buh tyngkai ïa kita kiba sheptieng ïa me. Hangne ka don ka kyntien kaba ong buh tyngkai. Lada ngi peit shaphang kane ka kyntien buh tyngkai, ka jingmut jong kane ka kyntien ka long buh kyrpang ïa kaba bha tam na ka bynta kita kiba sngew ïeit. Kata ka dei ka jingmut buh tyngkai. Lada ngi peit naduh kaba sdang hi ngi ïohi U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat ban ai ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta u briew. Dei namar kata ka daw ha ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba nyngkong ter ter ngi ïohi haba U Blei u pynlong ïa kiei kiei baroh, u da peit ka la bha ne em. Bad haba u ïohi ba kiei kiei baroh kiba u la pynlong ki la long kiba bha, kumta ïa kata kaba bha u aiti ha u briew ba long u Adam, uta u briew ba nyngkong. Kane ka jingmut jong U Blei ka dang ïai don ha u na ka bynta ki briew jong u haduh kine ki sngi. Ngin ïa peit katto katne ki nuksa ha ka Baibl kumno ba U Blei u da buh tyngkai shisha ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ki briew jong u. Hooid, lehse don shibun kita ki nuksa kiba ngi lah ban shem ha ka Baibl kiba U Blei u buh tyngkai ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ki briew jong u. Hynrei ngin ïa peit tang kawei ka bynta, bad kata ka long ngin ïa peit shaphang u Elijah. Ngi pule ha ka kitab ba nyngkong Ki Syiem ka lynnong ba 17, dkhot kaba nyngkong haduh 7. Ngi ïohi hangto shaphang u Elijah kumno ba ha kane ka por la don ka nemsniew bad ka jingrang tyrkhong kaba khraw, ha kaba ym don bam, ym don um shuh ha ka ri baroh kawei. Hynrei na ka bynta u Elijah u briew jong U Blei, U Blei u la buh tyngkai ïa kawei ka wah kaba u Elijah un ïoh ban dih nangta. Mutdur ka ri bad ka shnong baroh kawei kam tip ba dang don um ha kata ka wah. Namar lada dei ba ki tip kan ym jin da la sah um shuh ha kata ka wah. Namar baroh baroh kin ïa leit sha kata ka wah ban leit tong. Nga shu mutdur ka long ba ki briew ha kata ka ri kim tip ba ka dang don ka um ha kata ka wah Kherith. Hynrei U Blei u la ïathuh ha u Elijah ba dang don ka um ha ka wah Kherith kaba nga la tyngkai na ka bynta jong me. Kata ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Ym tang ka um ba un dih, hynrei U Blei ngi ïohi u la buh tyngkai ruh wat ïa ka jingbam kaba biang ba u Elijah un ïoh ban bam miet la bad step, ha kaba la wanrah kyrpang ïa kata ka jingbam da ka tyngab. Sa pule hi na kane ka kitab ba nyngkong Ki Syiem 17 lynnong, dkhot kaba nyngkong haduh 7, phin ïohi ïa kane ka jingjia. Ka mbah jong U Blei ka lah ban wan wat na ka jaka kaba ngim shym la khmih lynti. Mutdur ka tyngab kaba ym ju dap kan wanrah jingbam ïa u briew. Lymda dei ba U Blei u tyngkai, dei U Blei u la buh tyngkai ïa kata ka jingbam bad phah rah pat ïa ka ha ka tyngab ba kan ai ha u briew jong U Blei u Elijah. Para bangeit bad paralok ba ïeit, to ngin ym khuslai ïa kiei kiei baroh. Namar don shibun kiei kiei kiba bha ba U Blei u buh tyngkai na ka bynta jong ngi ha kane ka pyrthei. Kiei kiei kiba ngi donkam ha ka doh bad ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba U Blei keiñ u la buh tyngkai na ka bynta jong ngi ïa ka bneng kaba long kata keiñ kaba bha tam kaba U Blei u la buh tyngkai na ka bynta jong ngi. U Jisu u ong, ngan leit ban pynkhreh ka jaka ïa phi. Bad ïa kane ka jaka ba U Jisu u la pynkhreh, la buh tyngkai ïa ka na ka bynta jong ngi haduh kata ka sngi ba ngin leit na kane ka pyrthei. Haleluya. Shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingpuson ha kane ka step, kaei kaba ngi donkam ban leh ka long, to ngin nang ban sheptieng ïa u. Kata ka dei kaba nyngkong. U nongrwai Salm u ong, ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Ki sing samla ki kyrduh bad ki shah thngan, hynrei kita kiba sheptieng ïa u kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Haba ngi nang ban sheptieng ïa U Trai, ka ktien jong U Blei ka ong, ngin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Bad kaba ar ka long ban shaniah lut ha u. Haba ngi buh ïa ka jingshaniah jong ngi ha u, ma u tip ïa kaba sah ka jingim jong ngi baroh. U Jeremiah u ong, suk uta u briew ba shaniah ha u, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai, naba un long kum u dieng ba la thung hajan ki um, bad uba pur ïa la ki thied hajan ka wah. Ba un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ka snem ba rang ryngkiang un ym sumar khuslai, lymne un ym pep ban seisoh. Kam pher kaba kumno ki aïom ngi lah ban ïakynduh, ngi lah ban mad, hynrei haba ngi nang ban shaniah ha U Trai, ngin long kein kum uta u dieng ba la thung harud ki um. Ngin sei lut uta u soh ha la ka aïom, bad ki sla jong ngi kin ïai jyrngam sah, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.